Ha ka 13 tarik mynta u bnai Naiwieng 2024, ka seng Voice of the People Party ka la pynbna paidbah ïa ki kyrtong ki jong ka kiban sa ïakhun ha kane ka election MDC jong ka KHADC bad JHADC kaban sa wan. Uwei na ki ïa uba ka seng ka la ibit ban jied ka long u Dr. Siwan Shangpliang, uba peit ruh ïa ka kam jong ka media cell hapoh ka VPP bad ïa ka constituency kaba un sa ïakhun ka long na ka Mawsynram constituency. Kum ban pynshai kynmaw u Dr. Siwan ha ka por election MP kata ha kito ki bnai kiba la leit noh, ha kaba ka party ka la pynkhreh ïa u MP u Dr. Ricky A J Syngkon ban mih sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka Lok Sabha, u Dr. Siwan u la ïoh ban pynsngew sha ki paidbah ka thaiñ East Jaintia Hills District ha ka rynsan ïalap election kata ha ka shnong Lad Wah Wapung. U la pynsngew sha ki paidbah da kaba u ong, naduh ba mih ka seng VPP ka party kam shong thait ban kren bad ban pynsngewthuh ïa ki nongrim jong ka ïa u paidbah, la ha sor ne ha nongkyndong ne ha baroh ka jylla, bad dei tang ha kane hi ka seng kaba u dang shaniah ba kan don ka jingkylla namar ba lada peit ïa ki nongrim jong kiwei ki party ruh ka long hi kajuh, kam pher satia ei ei ruh em. Ïa ki YouTube, ha ki news bad ki khubor kumta ter ter, phi ba ki nongïalam jong VPP ki leit mynta la ar snem kylleng kylleng ka ri bad u paidbah u mih ban kyrshan ïa ka party. Kane ka jingmih jong u paidbah kam dei ba u shu mih ban wan peit lorni, kam dei ba u shu mih ban ïashongshit. Hynrei ngan ïathuh ïa phi ka dei ka maïan Blei ba kata ka dei ka sakhi kine ki heprit kiba don. Kine ki heprit man shaba ki leit, mar shu ïohsngew ban ïa u prah hi ki la mih ki la shong, lada ki dei mynstep ne mynsngi ne mynmiet kim salia, ki wan ki shong, ba ki da shong ki da leh tipsngi hi ruh. Ai khublei kyrpang ïa kine ki heprit kiba ki don ka maïan Blei kaba ki wan ban shong kumne. Lada ym dei ka kin ym neh ban shong kumne. Ka jinglong jong ki nongbarit ka kyntu ïa ki kmie ki kpa, ïa ki kongdeng ki konglah mo, ki padeng ki panah, hangno hangno ba ki don, ba ngi ruh ngi dei ban peit kaei kane kaba jia ka ri ka sngi jong ngi, kaei kane kaba pynlong kine ki heprit ba kin mih kumne, ba kin kynmaw beit tang shaphang prah. Kin ithuh na uta u Bah Ardent, kin ithuh uta u Dr. Ricky bad kumta ter ter. Kaei kaba pynlong ïa ki ba kin long kumne? Kaei kaba pynlong ïa ki ba ki sngewtynnat ïa kato ka jingrwai kongdeng konglah? Kiwei kiwei ki party ruh ki don ki jingrwai. Hynrei ngam ju ïohsngew ba kin rwai kiwei kiwei ki jingrwai. Balei, kaei kaba pynlong? Kaba pynlong ïa kane kaei kaei baroh khoit ngan ong ïa phi. Tang ba skhem ka jingmut ba ka dei ka jingdonryngkat jong U Blei bad ka party ka jong ngi. Kata ka dei kaba kongsan tam bad kaba ar pat ka dei ka nongrim kaba ka party ka ïeng.